pibro kamiet besuk kemen ke jamiet besuk kemen ni pibro ti menta ka jungpuli ka de na nadu ka jungpuli na kasam na ka nadu ka nong ka balai tuai ngan puli hadu ka nong ka balai pulai ka dekot benongkong hadu ka ba arfuar ti nadu kiten khamat ngan sapang jong ka lanong ka kiten khamat ngan duai ban ngan pensungthu ipi ti ngan hikai ipi namar ba ngan ong ipi ha ka jing sungthu bat ha ka jing perkhat ka jonga oj menta ka de ka sngi ublei ngi ong ka sngi ublei ha kiten jongi ong ka sngi ublei ti dan pede ki ba ong ka de ka sonde dan pede ki ba ong ba karobi bar ti menta ngan ong ipi mo ha ti menta ka ka ba ngi pensong nong rim namar ka ka ba kita ki bangai ba ka kata ka ba kita ki ba ngingi perkhan hala ka jong jinget hendrei ngan ong ipi ka sngi ublei ka ba ka parthei hi bro ka wei ka ithu ba ka de ka sngi ublei mo ka sngi sonde hane ka sngi lane ka sngi kerpang na ke hendru sngi ba ka ba nyau ka de ka sngi song that mo yo ti hendrei ha ka jing sung thu jonga pan nga ong baro silenter ka jing em ka jongi ka de ka sngi ublei baro silenter ka jing em jongi ka de ka sngi jong ublei hi sirata ka jing em ko jongi ka de ka sngi ublei hi balei nga ong umta namar rada phi ngam jeliu bat rada phi sngu thu bha ka de ka jingle ka jing kam jongi ki brio hi bangi ngi sajot bat balei basadon hangi kata ka jing ibu syun ka jing ibu sniu bat ka jing ya penia pherjan penia pherkhong penia pher bha penia pher benta penia pher dur penia pher rong kani hi ka de ka jing yalam jong ki brio hi ka jingle ka jing kam jong ki brio hi basami ka huri hura balei ngi don ru ya kata ka snem ot kerteng lani ka snem ajing ken mo ti mentangi haban perkhan nala dehi ka ka ba ngi sngo thu bat ka ba ngi le ngi kam ha ka jing em jong ka jingmut jing perkhat ka jongi mo bat ka jingle ka jing kam ko jongi ngan ong ipi ka jing ngej hau blei kam de re tang prabalang ngan ong ipi lani kam de tang ba ngide na kaju ka balang ngan ong ipi hendrei ka jing ngej hau blei ki banget hau blei hi kim don syu kata ka jing ban ong be prabalang ne prakur ne prajat ben riu ne kam don kum kata hendrei jar ki banget hau blei kamut ki long kelut ka man sim bat ka jingmut jong perkhat ka long kelut kim long kim man sim ra kata kamut ki di ki banget hau blei ti kila bandon na ka balang jongno ru ki balong kumta kum balong badeng kila bandon na kaniam tanrai ru balong kumta kum balong badeng kila bandon na kaniam muslim ru balong kumta kum balong badeng kila bandon na kaniam hindu ru kumta kum balong badeng ti balei nga ong ipi ba nga puli ka bible bat nga hikai bat nga pensyai na ka bible ba bunsien hi ha ki balong kristan hang ni nga sngu thu syai ba nadu ka jingkran jing khana bat ka jing comments jongki ba lada nga puli ka jutang barim balik ki mong ba ngam tim ngam sngu thu badai nak takada balai ba habanga pulie ya ka bible ngada hikai ru ngada hikai ban ngal pensyai ru bakin sngu thu hendrei hatu kata ka jinget hatu lada kita ki nong yalam jongki kim hikai ki bakin long kumta bakin sngu thu kumta ne ki ong ban nget be tang yaki leni ban nget ya kata ka ba ka balang ka hikai kim nget pat ya ka ka ba ka bible ka hikai kinget ya ka ba ka balang ka hikai badai na kata kim pule ka bible ki pule ya ka to ka ba ka anju ka balang ka hikai kim pule ka bible kadai kata hi ka ba sapen sa dum pen sa lengo bat ka sapen long tang ban bisni ban pihun bat ban yalam bakla ya ki brio kadai kata hi handre ha ka jingle ka jingkam ka jongi ki brio hi kane ka mensim jonga hi ka bisare nga kane ka jingmut perkhat jonga hi ka bisare nga mana ka bangale nga kam dei
menjudon kam balik batai kibriu o ba phile kumta o phile kumta ubriu usngotho hi ule bakla ni umle bakla usngotho hi ala de nak takada umdon kaman kreuti ngang umdon kaman kreuti ino Henry nga ong ipi nga hikai namar ba kadai kanuksa ba haka imlang salang hi kande bandon daka akor kaburam habakren bakana habale abakam nangta daka ba ngi pen i kanuksa ka babha omdeire tang ye kibriu ko don spa don pau bakila ban le bha omdeire tang kibriu ko don hakabor bakila ban le bha Henry manga ma phiru kiru pa ba ngila ban le bha lada ngi sngotu ya ka jing im iwe pe iwe daka ba ngi pen ya hap ya karkom im lada itai im kumto tengar ngan im lang kumto tang ba ngam dei ban pen mong ye i lada ikran ikhana kumto kran lang kumto hi kanang ba kan ya hap dia lada ubri ubadi ni kran lang kumbadi haba pangat kamut kran lang kumba pangat haba phi kendu bar ki kentai long kum ki kentai ya kendu bar khna long kum ki khna ya kendu bar ki samla long kum ki samla da kata ka ba ppm phile phikam kumta kamut phila ban yahap jingmut haka imlang salang baro Henry omdei badanga kabakwa buram badai manga kinai buram bianga kamut ba ka imlang salang baro khot ka isi ban long kumta lada manga lani mapi lani mano badan kum kata ka jingmut bakwa ban long leader bakwa ban long captain bakwa on pen i bangasta ngan ong ipi pin sa kan tat charut namar balai kai ka ba skautanat bat kai ka ba ngila ban ya rangkat lang baro lalade bat udaju ni ubahe bahan ni ubat rekam sorkar ni uba belasngi lani ubaya di yatiet bai khai pateng lani ya kendu bat kino ki batre bunjat kikam habang ngi kran ngi khana ngi skautanat ngi kemen ngir ki dan ongi pikat sabale ki prolog sudah kamdon re kajing tiang jing siir dena takataw ngon ongi pi haba fibut ya kanuksa ka babha ya ka bangang kai kat sabale ki prolog sudah kamdon re kajing artatien kamdon re kajing tiang handre haba manta pi yalam lenti bakla pi yalam ya kalenti ke basniu pi syat pi pon yala ki prolog prajor ha kalenti lane pi kedaw lenti da ka basniu tekat sebab pilet marwe pin satiang namar bale pi dap jing tiang namar bakitu ki plantok jong ka donut jong pi ublei la we ti lada da ka ba pilet pi kam pi pen i bet direct lada mano bakali pin le kumno pi kane te batai chat kamut hang tahi pin sapan bun prolog ya ladi ti lada pi kino ki pan jing rap na pi haba pi kloi ban rap yaki da ka khtien na da ka jingmut jong perkhat ka ba pi pin ai yaki kamut da kalenti ka jong ka babhan ne pin pen i ne kalenti ka babha kamut da ka ni ka jing le ka jing kam jong pi pin sapan bun prolog ya ladi Henry da ka ba pi thok pi syukur lane da ka ba pi kran penmong lane da ka ba pi nang ban penok mensiam ki brio suki ki prolog kin sajingai na pi suki ki prolog kin sangya no na pi badena kata bale ngan ong ipi haba ki ka bangang ngapule ka bible ka bangang ngam ya na ka benta ka bible ka bangang ngam jeliu yela dia nga sngotu pa ngam don lat don tira chano kat seba pai da gijing ya sudah ha ka bakut tang ha ublei hi ngan ong ipi tang ha ublei hi dena kata bale ngadap jing kemen bale ngasngubha ngong tang ha ublei hi tang utei hi batip tidei na kata ngon ong ipi ngamla ban i ka bible wat bon ki brio ki basrai nga bon ki brio ki badom nga namar ba sipor ngal akale da kumbai sipor ngal ale kato kadi ka nuksa namar ngingi im hangni ha perthai kum ki brio ngimla la na ka jingle ka jingkam ko jongi ka bangi ai bakla halakisngi Henry halaka jing im ko jongi pat ngide ban kan mau pan ladang i jentot chisien ngimde shu ban jentot haju si haju ngimde ban jentot haju si haju ngimde ban le haju si haju menta ladang ngi la bakla nang tote lada ngila yu jing seneng nang tote nai le shu ken kelano ken ya ni da ko bekalti dia da pia da ko bekalti pia ya katto pikiu katto suki kemut ka kata ka jing krau jong ka jing tip jong pi hadu ba pinda poi kata karta jing long temen jong pi kan senang krau ya kata ka jing lum jing tip jong pi ha ka jing im jong pi te de na kata kata da ka ba pi ngam jeliu da ka ba pi pule ka bible da ka ba pi sngap bat pi penchong nong rim ya la dia ya ka ek bala tho ka bible
kan penbaha sibun ya ka jing im simet lani ya ka im lang salang ti dena takata ba bun sien hi ngi klet no ya ka ka ba ki kpatamen gilong siwaman siwa jungi bat kiru temen ki kru ki hikai yangi nadu ki por man siwa mo badang ren babun sien hi haba adang kena ngakan mau hapor ba ki athan ksawat mo athan ksawat ki ongkum ni de lai persyangi la but lang ndala but lang mem pat long ra ba mende samla namar balai mempat la man pen hatang ksawat ru kamut mempat long ban le samla nang slem ma me ban le samla aning lai khu sitom hanre empala suki ngingam jali we kata kakam ban ngi perkhat ngi dom ru kata namar ba kitemen ki pendom khnang kiru rang ba ki pendom khnang bangin sim khia ya kata ka ba kiru temen ki kwa ti ngimpat nang ban than serwiang kiu mempat long reme nomor beri tang usur yang kiu mempat nak bansina kemut ki pendom kenang mempat long reka kanang slem ha ye me ba men long rang ba men yar ke jemut perkan kemut ke jeng dom kadan ke mensim ku jeng kemut kwai ban le Henry klam kuat ti suki ke pen belat no ya kata ka jeng hikai jung kiru temen kemut mari adap satu Henry menta ndang arang ba nda ngalak sungtu bala don ki kun ki kiti ngasungtu ba kalenti kaba kihikai kalenti kaba kipeni kanuksa kadehi kaba bah na kamenta ka jing imjungi ngimde ban nyoben yakiru temen namar kidon la ka jong ka but kasap lani kata ka talent kaba kin hikai yangi ya kanuksa kaba bah Henry ngi menta hakani kelong menta ngi iben penban kiru temen ngi iben penban ya kiru rang ba ban bun sien hi ngile songset bat nginang yelam bakla susu ya ki kena ke badang ke dangsan da ka bangi ngile ngikam ya ki eke baro ki bangi ngila WE nang ni hang ni ti dena kata balai ba i badang isa hikai ya kani kalong bait ba hadu ba i badang indap urlong pen urlong ya ka kata ka jinge kenduk lang jung kirang ba bangi nyatai haba pa basai bat ngine pen i ya laki jong kin ya ki jutang kat ba ngia don haka jengmut jeng perkhat jungi da kata ngin sai lum lang haka we kesngi nganget ba ublei hi utep khamha ya ka bangi ki briungi perkhat Henry ladaka ka kanuksa ka babha ka ba ngi ngila ban le ang ne perthai nganget be ba ublei ru un pediang kata ti mentang ngan puli no na ka sam ka balai puai ti ka jengduai haba syam sipa kini ka jengduai haba syam sipa ha unong lam jingruai ka sam udebet na kalnong balai puai ha me ko trai ngawat jakari wat jusha ba on penjak buram yanga hala ka jing i to pelat yanga to ngap yanga to wan pen kloi ban pelat im yanga tolong umau siang jakari jonga kakut baklan ban pen im yanga da sisa melong umau siang bat kakut jonga na ka banta ka buram ka kerteng jong me to yalam bat to ptin to pelat yanga na ka jingriam ka ba to pelat yanga na ka jingriam bala pen up yanga namar melong ka jakari jonga hakikti jongme nga IT yala ka mansim mela siuspa yanga kutrai koblei ka jing sisha me isi yakitu kibanyau burom yaki blei lamler ngate nga syania ha utrai ngan syat kemen bat ngan snobha ha ka jing i baskem jongme namar mela yu i ya ka jing jenjar jonga bat mela itu ya ka jing sipa jonga mem semla IT yanga ha udusmon bat mela bu yanga ha ka jaka baskem bat bakelui to isin yanga atrai namar ngajenjar kakhmat jonga kalak reu ba khuslai kakhmat jonga kalak reu banga khuslai kado nut bat kamet ru kumju ngala pelut kisngi kajing im ha kajing sngosi kisnem jonga ban kajing ut kisnem jonga ban kajing ut kabor kaladuna namar kajing kordet bat kisieng jonga kila telot laswai ngasya kenyo hakinong siun jonga baro kipara marjan kiar kiben kilok kitieng yanga
bayu yanga halanti snong ki phet yap nanga yanga kila kalet khat kum ubalayam kum ukhiu khendeu balapaj da shisha kajing sngo triam baro saudong ngayo sngo bun ki ba phasiao ba ki thau but lang persya yanga ba ki sala ban sim ya kajing im jonga Henry ngasania hame ko try melong ublei jonga kajing im jonga kadon hakti jongme to pelat yanga na kikti jong kitu ki basyun yanga to pet sngobha ya usakri jongme to pen im yanga ha kajing it jongme watsya ba pen leran yanga atrai yanga ubakot kerpat yame yanga ubakot kerpat yame ai kiriusniu kin sya leran to penno yaki senyamra to pen sngap ya kirmiang sentur balam ler ki bakran meng ya ki bahok da kajing sarong bat kajing iben a katnu mekanre kajing bha atrai ya kitu ki bating burom yame kajing bha ba me penpau ya kitu ki bawanri hame ba baro kin yui medon bat ki bat me buri ya ki na kajing ya sela ki brio me sumar khop ya ki hapo kayeng jongme jengai na kajing kentha ki thli jengai na kajing kentha ki thli anyaro ya ublei uba pen I yala kajing I ba phla yanga menta langat jenjar lakum ha kasnong balakirkut ngala tieng bat ngala perkhat ba mela be yanga jengai na khmat jongme Henry mela yo sngew ya kajing kepat jonga haba ngala ka ang banyo jingiram to I ya utrai phikiru khu jong u baro utrai usumar yaki banget jong u Henry ki bale hangamei upen stomjur tolong ki baklan bat topen yaw yala kadu nut phi baro ki bakarmen ha utrai kajing pla bat kajing mapap na kasam ke balai puar kasam udabit kamaskil suk uta ubrio u balama no ya kajing le palat jong uba ya kapap jong u laweng no suk uta ubrio ya uba ublei nyeu shu kum ubom hok ubom don jing arsap hakaman sim katba nga set yala kapap kamet jonga kalaring sdot pet kaniemo katba nga set yala kapap kamet jonga kalaring sdot nga ut baro sisngi bat miet kakti jong mi kaban khia yanga kabor jonga kalajran lakum batan kajingshit liur te menta ngala phla yala kapap hame ngam shamla set yala kajing sniu ngala ong ngan phla yala kalat kalet ha utrai te melama ya kajing tinget pap jonga namar kata kat uba I hok to unduwai yame ha kapor jing sipa laki umba kin phalo kin omkot yu kani dakan mau namar hangni latho namar kata kat uba I hok to unduwai yame ha kapor sipa laki umba kin phalo kin omkot yu kamut ha kapor bi pang pisitom ha kapor ba pisipa pis kuslai ba kamansiam bat kamet kaphat jong pi kalaring sdot pim sngo don jinget chu ino bat ha kata kapor la de pikan mau go blei lada memon to sim lada memon to bu kadi kamon ko jong me lada memon me la ban pat ko lada kam sim jong pi kang nget be hau blei ha kata khaliman pin yo jingkot ti kani ka long be na ka banta kitu ki brio ki bamat ya kajing jenjar kajing sipa ha kajing im ka baman la kasingi kajing im joki kat ba ki ya da kajing tenju sudah ngan ong pi phai chatoru da kajing phai chator jing babun hi ngi ya kendu ya kita ki eke bro ha kajing im gojungi ti da ka ba phai se ublei hakan no khlikmat baka mensiem baka donut kujong pi ka kalabe baklabak ha kata kapur ublei ubat ipi bat ublei upelaj ipi ti dena kata kataungan ong ipi ba haba pi puli ya ka bible to da perkhat to da puson namar ba
nang ni piyo shibon ki ru ki jing yarap ha kata ka jing skam ha ka mensim bat ka bor jing mut jung perkhat jung pi bat ka bor jung ublei ka long ka bor ka ba ngim la ban batai ya ka bor ka jung ublei namar ka long ka bor ba ka ba ubat skam yangi ladangi pai si u ha ka no klimat ru ti nang ni namar kata kat uba ye hok to unduai yami hakapor jing sipa laki umba kin phalo kin omkot ye u melong ke jakari jonga to da yanga na ka jing sniu ka ba kerkut yanga ko nong da jonga ko nong pen im to kudup yanga ngan ptha bat ngan hikai ye phi ya kalenti ba phidei ban ya ngan aibut pat ngan sumar sukher ye phi wat long kum ukulai ne ka khasior ki ba khlem sngotu ki ba khlem jing sngotu wat long kum ukulai ne ka khasior ki ba khlem jing sngotu ya ki ba dei ban pen ko ngu da unar baniat bat ulakam lem kumta kin om ye jan bat phi sibun ki jing khuslai uri usniu henry utrai ukudup da ka jing ie ya utu ubasania ha u to sngo bha ha utrai bat to shat kemen ko riu hok to risa da ka jing kemen phi baro ki ba khut ka do nut ka jing yaro ya ka jing sumar sukher ublei ka jing yaro ya ka jing sumar sukher ublei naka sam ka balai phulai to yaro ya utrai da ka doi tara to kan ut ya u da ka jing tem ksai da ka jing tem to kan ut ya u da ka jing tem sipok sai to rwai ha u ka jing rwai ka bathmai to tem sngaw tanat kat la kat yai na ba ka tien utrai ka long ka ba shisha ki kam jung utrai ki bala ban nia utrai u ie ya ka hok ban ka jing le hok ka parthei baro ka dam da ka jing ie jung utrai da ka tien ublei ya ki beneng la thau ya ki klur baro da ka jing persat ka sentur jung u ula lumlang ya ki ka duriau ha ka we ka jaka ya ki umba ukan siau ha ki krum ka liulong to ka khandeu baro kan ting burom ya utrai to ki basyong ha ka perthei kin sngaw triem ya u na ba ula keren ban kala urlong ula hukum ban kala yang iran utrai ula pen pulom ya ka buj ki jentil ula pendu ya ki jing thmu ki jat ban rio tang ka jing thmu utrai kani junom ki jing perkhat ka do nut jong u pateng la pateng suk ka jat ban rio ka ba ublei ulong utrai jongka upat ban rio ba ula jiet kum kanong kanti jong u utrai ukmi na beneng uyoi ya ukon ban rio baro na ka khet ba usyong upet ya baro ki basyong ha ka perthei ma u ula thawdur ya ki do nut jongki upet thu ya ki jingle jongki baro us iem umlat iem da ka jingbun penton uriu thma umlat iem namar ba uklan leno ka jingkermen ban job da ukulai thma umla pelaj da ka borba jong u utrai usumar ya kitu ki bating burom ya u kitu ki basania ha ka jing i jong u upelaj iem ye ki na ka jing yap uri pen iem ye ki na ka nem sniu ka man siem jong ki ka ap kermen ya utrai ulong ka jing yarap bat ka sti jongi da sisa ka do nut jongi ka sngaw kemen ha u ngisania ha kertan ko jong u to ka jing i jong mi atrai kan kudup yangi ki basania alut hame kani ka jutang jong ublei kani ka ktien jong ublei ngasngaw ya ublei ti menta ka ba phio sngaw na kasam na kalendong ka balai phuai balai phuar bat balai phulai ti tolong borobor ki ba perkhat ki ba pusong lada ngi yai im kani ka jing im da ka ba ngi yai pan yala ka man sim yala ka do nut la jong ban ngi yai long don un ma ngan ong yi phi ka jing ka ba ngi kandu ngin samat hi simet ladi kitu ki khna ki badang ki dang san ru ki ba comment sang ni ka youtube channel jonga ngam don jing sngaw ra ngam don jing sngaw mong man re nga tip balada pi pen kani hi phin ya kandu jing halaka jing im simet ba de na kata kata ba
ngam siam lala ban ong bet ba ngade jongno ngawan ya kanu ke balang Henry habang ye kejai penri lo jong ngapuli ke Bible ngahikai ngasneng ngakrau ma pindup sngotu omdei ba ngakwa mentoy omdei ba ngakwa bangan yo nam yo buram kamdon jumut yang ne perthai bat omdei ba ngakwa spa kwa pho ngan ong ipi kamdon jumut hiru kepisah kemat jonga Henry ka ke bangang yu I ke imlang salang ba kalanang no arsut bat kata ka jingi tiplam kalanang yap dena kata katau ngasdang ban hikai dan ngan peni kanuksa kababha kat la kat yai omdei tangba ngala ban yarap da kapisa kaba phi phin yu ba phin ainam ai burom menga em ngan ong yipi nga hikai yipi khnang ba phin dup sngo tho halakis ngi lada pingam jeliu bat lada pi perkan lada pi puson pin sa syam hi hakanu makanu kasngi hakajing em jong pi ba kaya tangku ya ka ka bangang keren menta phila ban kedauti hakawi kapur pin sa perkan de nang takataw ba yaki baro kibanga sngotu hinri kalong ka ba bangat pan sngotu pan wat yela ki khon wat yela kata wat yela ki hinmen para namar ba ki kwa hi bakila im dakani kalenti kabangila sya elam bakla nadu mensuwa kani hi kapan saja kapan jinjar yangi namar ba ngimla hiru ban sngotu ya ka ka borba ka jong ublai deina kata ba tongin phahi naladi simet nadu kado not kamasim ko jongi ngin chani atang haublai ti alat ba ublai hi wan untip khambahai ki baro to chania yeladi haublai to alat yo ublai ba unrung ha kamasim ko jongpi to alat yo ublai ba un penia ye pi lada pi chania hau ngat nget scam ba ublai utip khambahai ki baro ban ya kabangi perkhat sngo start aladi hi ti balai ngas ong ni kani kentien ba badeng meu jus ngau start holi namar balai ngatip skam bangam long ngamlong handai ka badai yang pede ba ngan peni ya kan uksak babha katla kat yai wala dang adon ipor iba khandiat ha ka jing em ku jonga ba ita ipor ba khandian ilong ka jing kerku yanga bat ya ka benriu boro namar ba ublei hi kat kiba khot karpat ya usngau uyada upalat na kijing ma jing musaw kijing seir bat kajing ti baro handai ngin scam da ublai ha ublai ki baro kiba bhalot kiba longlot bat amdan kano bomla banlong ha ublai baro kabala warnong ti ngangai scam ba pinya perkhat pinya puson ya ka banga pelat ta kamit ti haba pisngau ya ha like share subscribe ti ki bomon ban page la ni ban skap ka bha ba nai page ra namar ba lada pi page ti kamut kanye tra himan man kapur kamut phin sai sitom yaladi ti hendrai ki ba perkhat bat ki ba puson to kmit ti ba sisen kasngi kanong ka ka kubur ba bha ka jung ublei ba unla man bha man mian ya laki yang kisam jungi ya ka imlang salang ka jungi dah ka bangi ngin ya sngotu jingmut iwe ngin ya pediang ya ka jingi keren ya kana iwe amde da ka bangi bu shun bu sniu lani ban thau kroi thau ya ka ja thau huri hura kamde kumta hanre tang da ka jingi ya keren kalabiang haba pisiam kanu ka jingi ya bakala hang ni ta ya ketien ketali kana ti ya keren haba pa ba syai kamde da ka bandra khana selendang kemut ban pensiet ban le songsiet ban le mentali ngai i ban dal ajan election le ka kanrum ka kanram ka huri ka hura kan mi sibun namar bale baduna ha ka jing sempang baduna ka jing mut jumperkhan ti kibrio ki ba kwa mantoy kwa bor kwa buram ne kimju salia ba pindai yap makna prabarit kimju salia re pia yap dap satu mangi ti badan tengka te ngathit ngabet sto pibi tedep hendrai mentangan ong ipi nga barang do todong pat imde re kumta ipasat jengmut ipi jar ka ba pipi sngawi ha pediang ka bam sngawi ha bra kata kadi kamon balai lut ke jongpi ngamla ban penbor yeno ru hendrai kadi kamon balai lut jongpi la sngawi ha bat pisngo shot jengmut te like share subscribe kata kamon balai lut jongpi kamde bangan penbor yeno pan
ti tang kini kentian kublai sibon ipi bro kamiet basuk bakamen kublai sibon